Shubor nakaslem jong udongsan Hima. Kipat ba kadong Mawbanksei kabahab hakasnang maulali Kaidems Imship East Castles District mentakas ngi kakak kendai tarik risau arajar huai klami ban Pynkhuid ikisau dong saukun nado kilintiyat bat surak hakasnang kenang mat penne ya ka khut kasruba Ryngkat karai ban telakam ya ka jing Bret Pathar ki Plastik kinang sasnang kani kadang klami pat ba ban Pynkhuid ya kadang hapadeng ki jing thiar uslam kani ki jing Pynkhuid kalong man inuksa ya ki khon ki kti Ryngkat ka jing kerpa di para nang sasnang bat ki pat ba na ki we bat kisnang ki biyat na kani kadang taki kali banong Bret Pathar ki Plastik ne bitar halut surok kinang lam kani kadang ki kerpa ru ya ki kmi ki kpa baki dei ban hikai ya laki khon ret mensumar khot ya ki saudong sakun bat nom Bret Pathar ya ki Plastik bat kino ki jabot jaban ki bapan sneder ya ki jing khot ja kasnong ka thau ha kani ka singi ladan lang kinong ket kam ja kadang na de urang badang uba price sanang rum u secretary dang ba eberwell milim pada na kaliang u secretary kadang Mawbanksei uba eberwell milim pada ula ai khuble ya bara ki blami ban shebenta lang ha kani ki chipin khot bat ket padru ya kinong sasnang nado ki babu dukan hado ki belit mar na ki dukan senang ban pikir ban lek khut nda ka bakir ban Bret ki Plastik halanti singkin ban ha surak ulo kentu ki kimi ki kpa ban hikai ila ki jong ki khun ban nang mat sumar khut ila kadang bat ka senang khamtam ban hikai ki banom Bret Pathar ki Plastik halanti singkin namar kani ka penjabo ya ka senang ka thau Ngowan ai kume ofisia kum kipat ba besong jong ni kadong Mawbanksei bla pelajpor kenang ni kasngai ka bamenta bangini Pynkhuid ini kadong te ngayo I ngana ai aba kacingcur cung uslap adu kata ofisia baro bila pelajpor banyami renti bani Pynkhuid jong ni kadong bat kacingmut cungji kum kadong mar bangi kupwa ban Pynkhuid jangan kadong ni ai sibun kacing caklia jangan kadong kacungji Plastik kibitor ngayu I sibun nga kumus ketri abang asyang bat abang apet ini kinala ini ki kendong kisrot ngayu ibun kibitor ini ki Plastik ada nga kerpan ya pi kum kinong loit nangwan kinong nya kali wanang ni nakadong cungi sngoban ong ya pi baro bapin so halem ban pikir lem ban nom ya Bret Pathar ki Plastik ani ya ki bitor hang ni apo kadong Mawbanksei pakaba arpan ya kwa ban bu kumya ki pa ki besong hang ni kadong bat ki wai pat kadong bapin so ba ban kentu ki khun ki ti jong phi aba pilai sa kedukan banyak tiit cingbam Plastik subuh onong ba ngimdai banyak Bret Pathar ke Plastik ba pideban ya bo apo ka dustbin pio I yang to ka dustbin mangibo ang to kacaka artli kidong la yabo kawala pat nga ko musketri kadong Mawbanksei ai kwa pan ai cingmut ya pi kum gitra kedukan bapin ya bo ya kirisbin mar kitu ki kena bawan thit apo ka dukan chongpi bapin yo ban thep apo to ka risbin takum ta ngai ba ki ki pa bat khamtam kitu kitra ki dukan bapin sim kialem kenang makan long kadong ka ba kuit ka bastuba apo kadong ka chongi